Narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotar. Uway briu balay kundai snem karta ula thok briu lakum ba arsnem da kabadawa pisa na ki briu tamba layo na ban kem yu da ki pulit ka film nagar pulis jong ka Hyderabad haka apsan tarik jong liu benai. Uniu briu bala tip kurteng kum ubat hini Shashikant ula penlek ru kum badai uta utsaheb IAS IPS bad NIA ban penbit yaki briu bad hadin pad ula dawa pisa na ki da kabakular ro ban yarap yaki kam ki jongki ki bayadai badu kat kum ba ongki pulit uni ubriu ula kam ru yaladi kum utau deputy commissioner jang ka mines department baru haki wei pat ki por ula ong ru ba udai u IPS bad ula shna ru yaki ID ki bathok kum ka ID IAS IPS bad NIA da ka badan lang ru ki visiting card bad ki wei pat ki kot kisla ban penbit yaki briu bad ru ula thong ya arngut ki bodyguard ki barak sulai ki bana Tamil Nadu. Ula pendat ru ya ka siren haka kali jong u bad ru ula pendan kam daki walkie talkie ban penbut kumbale shisha ya ka kam sarkar. Uni ubriu ula sam ru iki kot kisla bashna thok haka kerteng ka Telangana State Industrial Infrastructure Corporation TSIIC ban bha ya ka jaka hakaba la penbit ru iki briu ban penyok jaka yaki dakabad dawa pisa naki ban pensuk ban yok bon naka sokar kani borok kalami partai hadin bala ujor u Ali Hasan u managing director jangka Goals Gym u bala ong bawla syak thok kumba si paulak san pawajan reus pa andripusan tengka hauni ubriu dakaba ula kular ban penyok jaka lani kataka industrial land ya u badru mar ya yok kapisa u Shashikant ula pet lakrat no nakani kajaka di pulit ka film nagar kilalet kem yaw ni ubriu naka yeng sa jong u ka ba usa wai bat ru la pengat yu u hapo ki babun ki kendon jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita ki ba ya dei bat ki briu ki bathok ka jing sana thok ki kot kisla ka jing dawa pisa bat ki wei pat ki kam runar ki arngut ki ba ya trelang bat u da ka balek kum ki bodyguard ru ki dang pet ri bat kadang don ka jing thwet yaki ban yo ban kem yaki